Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nakabati CTV ngiwan rashapi yikimat minta kajanmi ka Pyrthei Naiwieng arja pusan. Gini sedang shwa dakimat Khubor na Jylla. Haka ngikut jong ka shat nongkrem kabala long haka nyotrik Naiwieng arja pusan. Kila dan sanspa san pusangut kinong shat kibalawan. Pen pu pen pieng ya kini ka shat jong ka hima khairim ka bajulong man lau snem. Usumbut mitramba ka Jylla pa presun tensong la kentu yikinong nya batki trai trok ki orang pelong ya ka jinga ki jongki hamaurang keneng ba ki dei ban weng no ya ka jinga ki jongki ba ki dei ban wan shakame jong ka jinga kren khnang ban la ban poi shaka jingpen ben bat ka sarkar. Usumbut mitramba ka Jylla ubakmi ya ka tanat kampo yeng uloong ba ka long ka badan kam ban penne pensa ya ki jingle nyam ka jat ben riu ha ka Jylla mikhalia. Da ka bapen pau ru baka sarkar kala persang ru ban kentiu yakini ki jingle nyam kat kum ka jingya jong kapor. Usumbut mitramba ka Jylla bakmi yakatnat transport ubasnya bhalang dhar ha ka nyotrik Naiwieng arja pusan ula khot yakren yakinong mi khmat na ka Meghalaya Cement Truck Owners and Drivers Association ya usodar jong ka shnong maurang keneng but ya u nong ai but jong ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association but kiwe ha conference hall jong ka tanat soil and water conservation. Ka Meghalaya Commercial Truck Driver and Owners Association kala rai ban beteng ben ya ka jinga ki tat hadu ba ka sarkar ka pelai ya ki nong yalam ba shakem ha ka mit santrik Naiwieng arja pusan. Kani ka rai kala wan wat hapedeng ka jingkhot yakren ka sarkar ha ka jingpenyat da usumbut mitrong ba bakmi ya ka tanat transport ubasnya bhalang dhar ha ka jinga don lang ki deputy commissioner but superintendent of police jong ka east but west Janda Hills. Kum shibenta jong ka jingraki ya ka jingdap sanspa snam ka hima nong klau ka east and west khasi district rivers conservation association ha ka jinga trailang but ka hima nong klau kala pelong ya ka jinga kop khwai do kha hawa kri but ka jingpas ngau thu pat ba kumno ban penne pensa ya ki do do wa. Kador bar shnong pendeng rei ha ka Pyrthei Naiwieng aja pusan kala yo ban pli pat ba no ya ka yeng dorba la ni ka dorbar hall ka barang shudap tei thmai hadom ternang kabahap hapo kadong thatwang jong ka shnong pendeng rei ha ka bala wan man pli pat baru daw MLA ka Nongstong constituency upa Gabriel Walang. Kawai ka motorbike Suzuki Gixxer SP 150cc kabadon yaw number ML05 X Saupra Sauar kala syatu hakat nyotrik Naiwieng aja pusan hakapor kumba alala san po mistem kat bau trai jong kani ka tuk arshaka uba Ferguson Jylla upenyeng hajan yeng halai mkra hajan ka Wijaya Bank. Lingba kidur bala yo ring da ka CCTV la yo i ba kidon arngut kishinrang brio kibran kiti hakni akam beman. Halo kani ka jingja ba Jylla la ujo da ka ejahar shaki pulit ka lai mkra police station. Ka National People's Party Million Block haka Pyrthei Naiwieng arja pusan kelapun kuburam da ka khusnam 7th Tirat Singh's EM Academic Award yik khna school kibala pass pha haka examen SSLC nani ka secondary school leaving certificate but haka HSSLC nani ka higher secondary school leaving certificate naki board pair mentau snem arja pusan. Mentapan ya phashi Khubor naklengki bentah jongkari. Mitrong ba adu jongkari Narendra Modi hakasni sajjan ula kawe lama yiki Southly Kirel Vande Bharat Express ki bathmai na Varanasi but ong baki jaka le jinglen Kylleng kari lapnya so lingba ka Vande Bharat Network ka senja man pelong ya ki nongba jong ka India kum kadak ka baki ushapra. Mitrong ba adu jongkari Narendra Modi ula jingkren haka jingalang patba hakasni sajjan Hakudia Kuthi Medan, Chanpatia ha West Champaran District, Jong ka Jylla Bihar. Kum shibenta banyalab election na ka benta ka wat ka baar, Jong ka election shaka yeng darbar thawan Jong ka Jylla Bihar, kabala bu banlong haka khatway Tarik Naiwieng mentau snem. Kadba ka Bihar kadang penkre na ka benta ka wat ka baar, but ka bakhadu Jong ka election shaka yeng darbar thawan, ka bansalong haka khatway Tarik Naiwieng araja apusan. Menteri Ketenat Kampo Yeng Jong ka Sarkar Pedeng wa Amit Shah ula a jingkren haki lai teli ki jingalang patba ki balalong hakasin sajjan kum shibenta ka jingalab election na ka benta ka seng BGP.
Unang alam kaliang persya Lok Sabha ubadeiru MP chong kaseng Congress Rahul Gandhi unsahiyar sya Pachmarhi kabadeka Jakalum chong ka Jylla Madhya Pradesh na kabantaban ay jingkren sya ki district president chong ka party kibarangdan hapdeng ka jing sya hikai ha ka party ka Secular Progressive Alliance Balayalam da ka DMK kala penbena ya ka jingaki habaro ka wei ka Jylla ha ka khatwei Tarik Naiwieng arja pesan habaro ki district chong ka Jylla Tamil Nadu man persya ya ka Special Intensive Revision bala pelong da ka Election Commission of India. Ka Menteri jong ka Sarkar Padeng ka Bakmi ya ka Tanat Platingka ka Nirmala Sitharaman. Haga singit ho dien kala pli ya ki Artli project penroi hasor ba Guwahati kata ya ka Gateway of Guwahati Terminal and Jetty bat ka Brahmaputra Riverfront Sati Radhika Shanti Urian. Arngut kileno kala syasiat yap hagi shipai kari India katba kidang temu bandrung tu lingba ka line of control ha Keren sector jong ka Khubor district ha Jammu and Kashmir la pentip katnan yadari kaladan ka jing ther kuli ka bajur bha hapdeng ki bor pulit jong ka Jylla Jharkhand berkile no mois ha ka Klau Berben jong ka West Singhbum district ha ka mit singit hodien ha ka ni ka jing ther kuli ki pulit kila yo ban kurup ru bon ba ki tiarsiat berkitiar penthai Umentri Rambadu Jongkari Narendra Modi hakasin sajanya ulai kublai sngikha yang nong yalam berim jongka seng BJP Ulal Krishna Advani da ka ba ajinga ro ya u kum unong san hima bala kurku da ka jingi I jingai ba ka jingstan kiwei ru kinong yalam jongka seng BJP kila pha ya ka jing ai kublai kitbok kitruang ya Advani hakaski ba kerpang jong kini pa kilong Khubor na kalengkiri ka Pyrthei President Jongkari United States Donald Trump ula penbena ba anam dan gino ki he sarkar nakari Amerika ki badlet sya ka jingalang jongka kanhun G20 mentau snem ka bansalong ha South Africa da ka bakno ba ka South Africa kap shim la ken snem yaki nongrap grit pat ba ki badon ha ka nigari Katanat yadari Jongkari South Korea hakasingi sajan kala penrem jur ya ka jingsuba ba ka North Korea kala penher da ki namding ballistic missiles Daka bakentu ya ka North Korea baka David pensange no Shisendon ya ki jingakan at happening kini ki Artli ki Korea. General Secretary jongka United Nations Antonio Guterres ula a jingkershan ya ka jingsngau jong High Commissioner for Human Rights ka UN Volker Turk baka jingsiat namding lingba ki ling suintma ka United States ha Caribbean. But haki bentam mi ngi jongka Duriau Pacific ka long kum ka jingpenken ya ka International Human Rights Law. Ki company penya lingsun ha Kylleng kari Amerika kila pensange no da ki spa teli ki lingsun na marka jingkhang dam jong ka sarkar ka barang peteng hadu mentang barkani kala penmi ru ik jing ha ka lek kawan jong ki lingsun ha po kari Amerika Menteri ka sarkar India bakmi yakatnan External Affairs SJ Shankar ula shong jingalang but Deputy Foreign Minister ka Russia Andrei Rudenko ha ka singit ho dieng banyakran halo ka jingadai hapring kini ki Artli kiri Ke India haga singit ho dien kala tak ranting ya ka jing ai jingkershan jokri Pakistan ye ki kunhuan seng le no da ka bakno ru bakari Pakistan kum ka karkhana ki kam le no bar ka thammei jong ki kam pentrim ha ka Pyrthei ka sarkar China kala bitar nambar ka jing pau khmat jong Dalai Lama bar ka niam Buddhist ha kari Tibet kala penjuri ya ka jing pinstam ben ha Tibet da ka bapha ya ki shipai ban pelong ya ka jingkhanra ha ka wei ka chaka mani blai ka badan ha amdu bar kishnong ki marjan ban kurum ya ki dur jong Dalai Lama tekitu kilong Khubor hakimat matasi kublai You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.